akan naga mas bukut ini tuai naga banta batap hun lingdo in light na kijing pos new insya in tuai ru naga banta I Steffit car penyo jing ko jing kia pura met mensim pat naga ban Sim jing ruai sama skui nomor lai spa lai pusah Ang ning iya lung iya kmena utrai But I like kangu akadem aduan You play try can radu long bu long tong Buait basumar yang Hakakatang pa badukon badamensem bakoid amen kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad gajing e jong ublay lem bad gajing selok jong mensem bakoid kindan rengkat bad pi baro ngiro ngisngungu ngipenan boram ni ai ka boram kanam ya blay trai kenran na gabenta kanai kasngi kamtame kajing kerku kabala these hangi iwe pe iwe ulari ula sumar ula penlaj ingi na kajing pang na kajing mansau na kibor kusut na kibor jumbaman kadba ngadang yotia hala kajong kajing tia haying hasem bad menta kasngi sachisin utrai u khod ingi ken bangin ngap ikasur kajing u bangin iju bad kumjuru bangin ij ya kiwe pad kumbangi ij jelade Kenang bangin yo ya kajing suk beneng, kenang ban yo ya kehima kajung blay, kenang bangin dap ngin biang ha kajing im jungi, lengba kabor kajung u, lengba kajing kerku kajung u. Kine kide kajing khot kajung utrai yangi menta kasngi, kamtame habangi pusan ya kaktiin kajung u. Dan mata kedau ko hanmen ko para, ngin haban keli yalade menta kelemat menta kapor. Hato ngilalong nem kita kibrew ki bakloi ban sngap ya kasur kran ka jungblai ha ka jing em jungi manla ka sngi hato ngi penlong nem ngi bu nem yo blai hak madu jong ki e baro bar hato ngila kloi nem ban I je ki wei kumbangi sumar yalade yo le se bonsen ngi klet ngi lendet ban ngim semla ban le ya kan ka bau blai kwa yang ngi ban le dan mata kedau habang yang hakmat keduan kedepat kejumblai to ken ngin penmap na kebenta kena ki pobaro kenang ba ngin long susah kita ki brew ki bakut ki brew ki babidor ban simenta ha kene ke jinglan yam ke bakut ngapla hau blai badan bor baro badia phi ko hamen ko para bang lale pop sibun da ke jing perkhat da ki tin da ki kam da ke jing leklet da gicing le palat junga da gicing le palat junga da gicing le palat bakrawe junga namar kata nakapadi kamaria bakut kabaya sa katay soti ya kangel bat kirukut badia pi kohanmen kopara banduai nakabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandala mapiki pop jungi unyalam yangi sa kaching bom jukut amen Strike and rod go blaze yangi Strike and rod go blaze yangi Christo map go Christo ram go no penim jangi penim yangi
sneyangi try kan rat ko blai sneyangi Kristo ma ko Kristo ram kono benim jangi benim yangi to ngin ya duai da kabasbon to the ya kajinga e jongme hakidanot jongi ngi kerpat kotrai knang ba en kring no yangi barabor na gajing brai thala bad bangin la da gajinga e jongme bansno haki hukum beneng jongme daw trai jongi Jesu Christ ukon jongme ubi mat basancha ringkat bad mi ha gajingi long kawai jongmen simbakut ublei junam la junam amen. Kajing pulih na kitab Hosea no ito lupa. Kalau nong kabakat sawat kot kabayway ter hado kandai. Utray uong kumni, doan pai ko Israel siya utray ublay chong pi, naba pila kalon na kadaw kapop chong pi. Dora bat pi ya kijing kerpat, bat doan pai siya utray, bat doong hau. Toweng no ya kipop chongi, to padyang ya kata kababaha, bat ngin seterwa kajing yaro na kirmiyang syentor chongi. Ka Assyria kamla ban pelat yangi bat nginam syania hakikulai thama bat nginam ongsyo ublei chongi ya kata kabala thau dakiti chongi hame ukon swet usyam ya kaching isin ai ngan sapan kot ya kaching shet kala chungki ngan I yaki klempot na ba kaching bitar chonga kala phaino naki ngan long kum ka jer yo Israel unsa pho kum utiu lili unsa so thiet chiliu kum uding keder kitanat chongki kin priang kaching itanat chongki kan long kum uding olip pat kaching ubi chong u kum ka Libanon kin sawan pai pat kin syong hapo kaserniu chonga kin saplung kum ka kper kin sapho sentiu kum uding wan kaching ubi chongki kan long kum kawan chong ka Libanon ko ipran ngan le ayu bat ki blei thau dei manga ubachupap bat ubasumar yapi ngalong kum ukse blei bayai cherngam nanga uso chongphi umi jar ubastat ai un shempang yakine ki ai jar ubawat bnya ai un tip yaki na ba kilenti chong trai ki long ki badai bat ki ba hok ki ya thaki henrai ki no pop ki chen thut thaki Kaktiin chong trai. Yisango yauble. Sam Prabhuwe number Nyospa Nripunriu. Nyospa Nripunriu. Ngalap yang yu blei baim dap jing kmen ba jing sngo tiang ngalak dang u jing im da kan ngap na u mau siang kmen u blei u nong ya ra Surmayan Kajingkit ngapen kenria ngapen sing terbang
dari ulang nabi ngalap tiang yu play baim dap jing kmen ba jing sngau tiang ngalak dang duk pu jing im dai kan ngap na umasya ko Israel amen das ngap kakin maham jonga menom don lem ni mani dreilam ler bat kelam ngalap tiang yu pubaim dap jing kmen ba jing siu tiang ngalak dang du pu jing im da kan ngap na umasyan ya ro you try u Christ Jesus yang joy ban ngap ka gospel jo to kalai ka ba mo duang u try na ba kai ma pneng ka la jan ya ro you try u Christ Jesus yang joy ban ngap ka gospel jo Utrai udon rengkat bat pi. Kabat Piru. Ka jing pole na ka gospel bakhoit ka kum o Marcos. Ka borom hame ko try. Hakata ka por uwe na kistat anyu la wan so Jisu bat la kali u. Ka e ka hukum ka bakong santam. U Jisu la jubab ka bakong santam ka long to shaskor ko Israel ya utrai ublay jongi. Ulong tang mo utrai. Bat pin i yaw trai ublay jong pi da gadanot jong pi baro. Da kamansim jong pi baro. Da gajingmut jong pi baro. Bat kabor jong pi baro. Kabaar kadai kani. Pidei ban i yala paramarjan kumba yala dehi. Omdan kano kawaipat kahukum kabakam kraw ban ya kine. Utaw stadan ulong hu. Kadeshisha konong hikai melakren ya kabashisha badon tang wayublay bad omdan waypad light na u. Badu iju dagdanod baro. Dagajingmut baro. Dagabor baro. Bad ban ij yala paramarjan kumba yala dehi. Kakam kraw ban yabaro ki jingknyak thang bad ki jingknya bad habau Jisu la yoi ba ula jubab kabastad ula ong hau phim jungai na kahima ublay hadin kata omdon banut keli eye shu yau ka gospel jong utrai Kajingara ya make Chris. Kalain ke bekedu ke bangi osngeu na ke gospel bamenta ke sngi ke bau Jisu uong ha une ustad an kadai gani phim jungai na kahima ublay phim jungai na kahima ublay yole se kine kiju ke bamanga mapi ngi kwa ban yo osngeu na utrai baun ong ne kno kine kiktin hakmat jungi phim jungai na kahima ublay ni haban keli yalade kohan men kopara hadu kano shisha manga ban mapi ngijan hakata kahima ka jungblay ne ngibu jinga yalade na kahima ka jungblay kasong hanga badapi yalade marwe ba ngibu jan ne ngibu jingai na kahima ka jungblay hakano korkom ken ngila banbu jan lane banbu jinga yalade nakahima ka jungblay omdan bala banle na ka banta jungpi
nagabanta junga hanrei mangihi ngihap ban le ban penjan lane ban penjengai nakahima kajong ublay hanrei ngios ngeu u Jisu u kwa yang abade piken ban penjan yakahima kajong ublay da kine kilai teli kiba ngios ngeu na ke gospel kabau Jisu hi u ai haune ustad an lane kadai kajong hikai jong kanyam yang ibaro bangin le banjan syakahima kajong ublay kine kilai teli ki benta lana ki bangidei ban le ban penjan jela de nakahima ga jonglei ki dei kine kebeningkong ngidei ban sngap ia kasur kabautra Ukraine hanga barapi hadu kano ke ngipli yela ka jong kiskor ban sngap ia kasur kabautra Ukraine hadu kano ke manga mapi ngikloi ban pli yela ka danut ban sngap ia kasur kabautra Ukraine hadu karno ken mangama pi ngikloi ban pli ya ka jingmut ka jing perkhat ya ka jabing ka jungi ban sngap ya ka sur ka bau trai Ukraine hadu karno si syaken kabalang ka ai kerpang yang abada pi kane ka ayom len ka bamanga mapi ngidei ban sngap ya ka sur jong ka jing khot ka jung utrai ban wan kham jan chu na ka jing pule ka banengkong yos ngeu kumno prophet Hosea la tha ba pilajan la jangai no blei lang ba ki pop jung pi piladu no i ka jing kurku piladu no i ka jing e ka jung blei namar ka jing auria jung ka jing em jung pi der mata ka ramanta i ya kito wan pai sanga kanai ka de ka jing khot ka jung blei kanai ka jing khot ka jung tra yang ba de pi der mata ka dau ko hanmen ko para lada ngi kwa bandon hajan ka hima ka jung blei lene ban rong ha ka hima ka jung blei nengkong na siya me ngidei ban sngap ya kasur ka bautrai Ukraine kasur ka bautrai pasiaw kasur ka bautrai uai hanga badepi utrai Ukraine hakibun rukam yang badepi utrai Ukraine hanga badepi lengba kasur jong kenong yalap lengba kasur ki nong yalam balang lengba kasur jong kimi kikpa kicungi kis dak lang bakasur jong ki bahi ngasem lane ki breu ki bang itu ngitau utrai Ukraine yang abadi pileng ba ki jingjia ba per ha ka jing im jongi ka jingjia pasungsi ka de ka jing kran ka jong utrai ka jing pasiaw ka jong utrai wan pai sanga ki jingjia ki ba snguhun lane ki bakmen ha ka jing im ka jonga ka jong pi ki de ki sur ki ba utrai Ukraine pe nga ejp pi de ba wan pai no sanga lada pi ngop ikine ki jingsneu jangane ka pathai phin jingai no na ka hima ga junga kane ka bautrai Ukraine der mata ka daw nang kong na sabe ngap bato sa skor ya ka sur ka bautrai upasiaw lane Ukraine hangi ka bar pat ka bau Jisu khot ingi ban le mata ka sngi ban jan chu sha ka hima ga jung blai ka dei gane bangi dei ban I hok ya utrai blai jungi Jisu ang bangi dei ban I jotrayu blei nadu ka danot nadu ka mansim nadu ka jingmur ka jing perkhat nadu ka bor ka jingi baro telit telan ngi dei ban I jotrayu blei jungi hato ngidon sisan em kana ka jing I jau blei hato ngibu na em ningkong na sabe ublei hakmat jungi ne ngibu kana ka perthai hakmat jungi kata top priority ngidei ban bu yau blei hakajing em jungi lada ngi penlong yau blei ka sentar lane ka pedeng jong ka jing em jungi lada ngi bu yau blei hakmat jungi haswa ki aka jong kana ka prathai haswa ki aka ka bangi don hakajing em te klempep ngi la ban don hajan ka hima ka jong blei ka shong hanga bare pi ko han men ko para ngi bu yau blei sekendong ne ngi bu yau blei hakmat jungi lane banlong ka sentar lane ka padeng jong ka jing em jungi kasyong hanga badapi omdan bala panirap ya pi hanrei kiwe kilaban kershan ya pi kiwe kilaban peni ya pi ya kata ka jingdan kam bandon hakmat jong ka hima ka jong blei lengba ka jing e ka jong pi yo blei bat lengba ka jing kentai ka jong pi ya kane ka perthei kabalai pat kabau Jisu kwa yang abade pi bangin le knang bangin don hajan kahima ka jung blei dei ba ngi hab ban I ya ki hanman ki para
ngide ban i yaki para breu jungi ngide ban i yaki para marjan jungi kumbang i jelade hoi kalong kabasuk habanong bangai i ubreu bangai i nong sun bangai i ki wei henry ko hanmen ko para shisha habangi persang banle kamlong kabasuk kalong kaba hadu kata ngimla shisha ban i je wei kumbang i jelade yalade ngiri ngi sumar ngi pendap ngi penbiang ngim kwa bangin ngop ha ke jingdom ngim kwa ban yo ke jingpang ke jing shitom ngim kwa ba kano ke jing susi kan jia ha ke jing em ke junga hanrei haki wei pat ngimla ban le hadu kata hanrei trayu ang ba pidei ban sumar ya ki wei kumba pi sumar yalade pidei ban buram ya ki wei kumba pi buram yalade pidei ban pendap penbiang ya ki wei kumba pi pendap penbiang yalade kane ke botrai kwa yang abade pi bangin le ko hanmen ko para kine ke ki lai teli kita ki thong ki bau jisu ubu akhmat junga bajung pi menta kasngi khnang ba ngindon hajan kahima ka jungblei khnang ba manga ma pi nginnum du ya kata kahima ka jungblei haka kher kasngi jong ka jung em ka junga ka jung pi den mata kadau ko hanmen ko para token ngin duai ban ngin IT yalade how blay try kan rajungi bamau ubala khot yangi ban le yakine ki lai tli ki banta bamangiru lengba ka jing don rongkat ka jing ha ka jing em lengba ka jing IT ka jing yalade hu ngin la ban pendap ya ka ke bau hikai ya ke ba u grand yang abadi pi menta ka sngi lengba ka ktin ka jing jajar ngin duai ngin pan ka bor ka jung blai en yoro ya u Jesus Christ jinam la jinam amen dong ngin yang ngin plai la ka jong ka jinget nganget entau ke beneng bat ke kendau padau Jesus Christ kon bamarwe jungu utrai jungi ya balapo naman sem bakoj ya balakhana kamari atai soti Pilatus lasana pnayu laya balatab yu laya skibayam hakisngi ke balaw lami pan kibayam Kiu sebeneng usong sekamon ublay kpa badan bor baro nang tawan pat ban bisyar ke beim bet ke bayap nganget haw man sem bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha gajing salok rekoj ha gajing map ikipop ha gajing mi pat kado bat ha gajing im bom chukut amen Laispa in your bukandai. Jango pa you Betlehem medu kono balaknya jingterwai nguhame lebai badasisya Toduai ko para baka jeng kenya jenga bajung pi kan long bapriang hun hakma dublai ko pa badan bor baro
Tuau train pediang jing kenyan ti jong pi na ka banta ka chi ro ka baram ka teng jong u ka jing man to yang i ban balang ba ko jong ba ro ka wei to page bon ko try ngi kerpat ya ka jing terwa ki ba ngi wan it bakin long ki ba pen sngo ba ya me batkin long barbor ki ba ai jing im yang i dau kres u try jong i amen Utrai dan rengkat bat pi rengkat bat piru token tu yala ki danot ikan tiu ki shau try tongen ang utrai ublay jungi kai song hok bat kate dasha ka long basong hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing panim yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bat bom chukut namar melabu na ka banta ka jing baha jing miat ki khon chong me ya kapor bakerpang bakin pentamai bat penkuj ya la ki donut knang ba enda la penla yaki na ke jingkwa basneu kinang ban pendan kam yaki aka jong kaperthei kabandu no knang ban kso khams kham yaki aka jong kabom jukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat kirukoj ngi aro yame ban ngi penbana klam sange Ubakud, utrai ublay kipai, neng percay sawada kaburam jongme. Usana, usana, turai ublay jajrom, usana Sawada kaburam chongne Osana, Osana Torwa you blaze your throne Osana you blaze you know Dasha melong bukhoj kotrai kathamei jong ka jingkhoj baro damar kata ngi kerpad yame topen khoj pen kentang yakine ki jingterwa jungi dag bapha yam sim jungme kum kam cher halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor beladino yu badala kamon snubha ula pediang ya ka jingsa sutom ula shim yukpu badik baingu yame ula kedia yu badulai hala kisenran u ong to shim batabam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi hakajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badik baingu biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom chukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap ekipop to le yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge kata sin bangi bandu leupu bangi dia kani kakuri ipen na kajing yak jong mengotrai Tadhadu menwan
Namar kata ngi kibapen menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melenyew yengi kibabet ban yang akmar jung me bat ban sakri ya me da kebas ngoren ngi karpat ya me bangi kibayo banta hakamet bat kasna mukres ngilong kibala panitali kawe daumen sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla kaperthai bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bado Francis ukpa bako jengi ulbad marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kantei ki baliot ya dag bakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki balakladno ha gajing isne jong me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barengkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki blapen sung bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gajung imbom jukut bat benginira bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha gajingilong kawe jongomen sembakut barok aboram bergajingero junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daunong penem bat kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nud banong kok pa jungi ba hapneng kalong kebekoj kerteng jungi kanwan kahima jungi kalong kamon jungi ha kendeu kumba hapneng toa ingi menca ke jumbam jungi kebahala kesni batama yengi kerengkang jungi kumbang ngeru imap ke beles new yengi padwat yalam yengi sha ke jing pensoi henry depan la yengi na kebas new to pen la yengi ngi kerpat kotrai na ke jing snew baro ha ke jing spon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro katba ngi dangap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bat ke jingwan pa jong nong penem jungi u Jesus Christ. Namar kajome kalong kahima kajome kabor kaburam junam la junam Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jongme kajingsuk ngai epi kajingsuk jonga ngai epi wat pe yaki pop jongi henry kajing e jong kabalang jongme badha kajing spon jongme tai hakai kajingsuk bad kajing atali kawai katkum kamon jongme mame ubi badbasan shar junam la junam amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi tongin ya teruai kada kajing suk iwe ha iwe bat kajing suk bat pi kukulang brodu play make it keep up birthday to Hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi bakidno yaki pop jong keperthai suk yengi balasakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat nam shong rong pogi jinga henry shong tan ti kamen sem jinga kan sakya hi kamer berkas namo kris kan re berkan lamungi sha ke jing embom jukun amen.
dur kawan medon Ublay ubriu Puram Unong penim chonga Gamane yame Badgai yame Jisu koblay chonga Jisu kolok chonga Yaro yame ko Jisu Ipenon Borom yame ko Jisu Kam tame ha kane khlemat kabamehi melawan rung hapo kadanod ka jungi ai bakane ka jung yalong kawai ka jungi bat me lang ba ka Eucharist kanang ai boringi kanapan klanyangi bangin laban sngap yakasur kabame kren hangi haman la ka khlemat ai bamangingin la ban penlong yame upadeng jong ka jung im jungi bat kum juru ai boringi kan ko Jisu bangi laban i yakiwe kumbangi i yalade namar kini laitali kinapan klanyangi kinang ai boringi banla bandon hajan kahima ka jungme ko blai try kan rat kata ka dei ka jingkwa kata ka dei ka jingtrang ka jungi bat kanai ka dei ka thong jong ka jing im jungi kum ki khon kristan del mat kadau yarap yangi ken ko Jisu ngibu akma jumeru kumju ko Jisu yaki bepang kebasitam hasatala ke prathai kam tame ki breu ki ba kerpat ki jing duai jungi ki badan kam ki jing duai ki jungi kam tame ki to badan kam ya ka bor jong ki jing pen khia jong me pen khia e ki ko Jisu pen kot ki ko Jisu nangai bor me ki ko Jisu ngi duai ru ko Jisu ha kan khlemat na ka banta ka jing kala ka bamot ki nong pop hasatala ke prathai ai ba hakane ka ayam khoj ka ayam kentang kinyo shisha ya kata kabor jong ka jing persat ka jume kinyo madi kabor jong men semba khoj khnang ba kinla ban i ya kata ka jing sneu bat ban em ka jing em ka batmai ka jong ki Jisu i yame Jisu nishania tang hame ban gidan ka jing kramen hame ko Jisu kumta ko hanmen ko para ngilong ki khon ki kristan ki khon ki jong blai ki badap da ka jing kramen ho to kany mantang in shim ya gajing duai lekman jubilee jong usnam arhajar arpusan kok pau bahabneng ai ba gajing ye bamel ai hani hau kon jume Jesus Christ wo hanman jungi bat katliding jong gajing expon kan klang hagdanot jungi dauman semba khoj kan kersiu biang ni ya gajing kerman balagerku nagabanta gajing wan kahima jume to ai ba ka jing e jung me kan pen kaladur yang i sa kinong lor len kha bom ju song thaj ban bet ke sambai jong ka gospel to ai ba ki to ki sambai ken pen kaladur na sapo ya ke jajing reu ba ya ke prathai mariang baro kowe ha ke jing kmelin ti ba ti kana ya ke peneng batmai bat ke prathai batmai habanda ki bo jong paman laweng no kaburom jung me kan kan shan junom to ai ba kajing e jong jubilee kan kersu biang hangi ya ki program jong jing komen ya kajing ang no akitia jing kan show happening ai ba kata kaju kajing e kan pan biang ya kajing komen kajing sup jong nong suspa jungi asatla ke prathai shame ko play jungi pal kerku junam kalong puram kajing ro junam amen to Bokpa jungi ba habneng kalong bukhoj karteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume ha kandau kumba habneng pa ingi menta ke jumbang jungi ke bahala kesni batama bengi kerengkang jungi kumbang yurugi ma ke bless me yingi padwadi alam yingi sa ke jimpan soy hamrai penlai yingi na ke basne amen kublai kumaria kabadab de chungai utrai dan batpa belakarku ya pan pedang kentai belakarku ya sok po jong pau Jisu kumaria bakut yakmi jong blai to duai nak banta juni kenong pop menta pada kapor kejunia amen kaburam hau kpa badau kun badaman sem bakut
Bagalah apa menikung kum ju mendapat barabo jenom la jenom amen tongin ya duai toai bagi jeng terikam jong kabor jong me kan pendap iki mensim bat ki med jongi kotrai ngi kerpat bagata ya kabangi la yo pediang ha kene ke jing khawai ngin yo ha ke jing suspa bapura dau kres utrai jongi Amen. ngu ka kli pediang ke jing kerko bakerpang ke jong utrai to petsbon kotrai ya kirunge jong me ki bakerpat ya ke jing nisne jong me ba da ke basania ha ke jing spon jong me kin la ban pen priang ke leng ke perthei ya ke jin ais ngu ba jong ka jing it ke jong me dau kres utrai jongi Amen. utrai don rain card bat pi Bengkah bat pi. ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakoi amen Amen. tolai sup it basyukri utrai da ke jing em ba jong pi ngis ngamu ya ublei Nomor san pusau. Nomor san pusau. Abraham hak pa berkun amun sim bakut. En jag rör ju Jesu Krist.